Champaran Satyagraha, lane ka Indigo Revolt, ka badai ka jingiakhih inong rep, kelapan pau ya kasap u Gandhi, kum usnar ka jingle lai luoj jongkari India. Ya kani ka video lashna, kat kum ka request jung iwei subscriber, iba request lengba ka comment section, kani ka video, kadai ka weni ki chapter bamenta jongka English ha class 12. Ngakermen, bakan long ka jing mentoy ya baro lang ki bepej ya kani ka video. U Indigo udai ujing thong ba penunkam banwi erong yiki jany. Haka ketian Hindi ki ong unil kabamut urong blue. Nadu kisnem kanyos pa sanpau kinong rep Bihar, Uttar Pradesh, bat Bengal ki rep yu Indigo bat dia kinong khayi ka British East India Company ban chalan shabar India. Ha Europe bat Amerika ki diman bha yu Indigo. U Indigo udai ujing thong badankam shibun bat ubakta bha ya ka jing sei so ka khandau kumta kinong rep kimda sutnat ban rep yu uni ujing thong hadim blasan share ke India de British ya ki jaka rep baro labha kum ki estates lani ki jaka sarkar bat buon ya ki estates la long try de British ki aiwa ki estates ha kinong rep ban rep bat thong yu ujing thong ubakimon henry ka don pat ka jingle don bor ya kinong rep de ki try jaka ka jingle don bor ka dei bakinong rep kide benthong yo u Indigo halai naka arpho benta jongka jaka rep jongki ba kide ben ai yo u Indigo haki British ya kani ka system lakhon katin kathia system kabamut lai benta lani lai katha katin kathia kadai banaka arpho benta jongka jaka rep kinong rep kilasha pen bor benthong be yo Indigo haki lai benta kabamut ba kinong rep ki hab rep be yo Indigo ha khatsan person kajaka rep jungki kinong rep wal ada kim don mon ban rep yu Indigo henrik la shapen bor ban rep yu Indigo balada kile persha ki shawo daw bat sha berngem bat sha pendik da kumdi kumtai ki British ki shem ya ka bai wai ka bahe bat ka jing siewi kinong rep na bandau Indigo pat karit bat don kinong rep le la shupen rep a yu Indigo nam ta ki British ha kisnem kha khnai spa ha Germany lala ban penmi yu synthetic indigo uni artificial lani synthetic indigo ukhamtat bat khambha ban yu natural indigo bayo na India kumta kadiman na bantau indigo na India klahir wala kataru katin khatia system kadang trekam be khamtam ha Champaran district jong Bihar bat kinong rem kishanyon be ha ki British ya ka chapter indigo jong syllabus class 12 lasot naga kot Louis Fisher kabakerteng The Life of Mahatma Gandhi. Fisher ulatho ega kot siapa nga jingim jong Mahatma Gandhi. Fisher ubatai bahaus nam khaknes pa khan riu Gandhi ulale chimenta ha ka meeting jong ka Indian National Congress ha Lucknow. Udon uwi nongrep bagerteng Raj Kumar Shukla ulawan khanang na Bihar sha Lucknow ban ujor sha ka Congress ya ka jing sha le ben kinongrep ha Champaran district. Ladon ba batay ba unpen sngau ya ka jing ujor jong ha Gandhi. Kumta hadim bolo karpat bonsin Gandhi ula menjur ban lej bu Shukla sha Bihar. Dei ha Champaran ba Gandhi ulas dang nyngkong ya ka civil disobedience lani ka Satyagraha ban persya ya jing sha le ben kinongrep. Gandhi ula lej shwa napatna ban yekendu yu Rajendra Prasad ubadei unong sa an bat uban salong president benengkong jongkari India. Gandhi ulai kendu ru yakwi kinong sat an ban pan jingkershan na bentai kinong rep ha Champaran. Ki British kilatieng yak jingdon Gandhi ha Champaran kumta kila hukum yu bu ude ben mi no na Champaran Henry Gandhi ulakantai yakata. Kumta Gandhi ula syatian bishar ha moti hari code bat ulakloy ban syong patok ru Henry ki claim set patok yu namar di ki hajar ngut kinong rep ilailum habar jongga yeng syari. Kumta laplaj no Gandhi bala ailat yu bu unye kendu ikinong rep ka Champaran bat bu unlum jingtip sipang jing jongki. Karbau dang don ha Champaran Gandhi la seng ki primary school ha Champaran bo lo khot ru yakalok jung ka Kasturbai sha Champaran ban hikai ki brio halor ka jingle khoi le suba ula pliru ya ki dispensary da ka jingrap ki doktor ki bakloy ban trei mon sngobha ha Champaran. Ha ka bidei ba jing kinong rep Gandhi ula pha ya ka kai phot ka jong sha ka sarkar British
hagabe day ba gajing ujor ba jingsha nyomben dagi 4000 kinong rep Indigo hakitrai jaga umta ka sarkar ka thung daga Commission of Inquiry halor ka kaipot bal aidu Gandhi hakabakut la pengkesannya ka kaipot Gandhi ba kinong rep kila job ya ka jingiakhih kila yo ru kumba arfsan persen kabisa kum ka compensation lani ka bailuksan la pelong ain ru ya ka Champaran Agrarian Bill haus nem ka kanai spa ka pra na benta kinong rep ka Bihar bat Orissa Gandhi usmuthu bakam dei tang ka jingjob kinong rep hare ka dei ka sin ka nyngkong ba ka sarkar phareng klapendem haginong India ka Champaran Satyagraha haus nem ka kanai spa khanyo ka dei ka jingjob nyngkong jong Gandhi ha India persha igi British klem dei umsnam lani lengba ka non-violence but civil disobedience ka Champaran Movement ka dei kum umahujam namta ki wei pa jingiakhih luoj Gandhi paperlog lada pisutnat yakni ke video subha ban like comment ban share subha ban subscribe ru ya ka channel khublei shibun